tengah ngasukwa bendong ni ben kentok kelah ya ka jingkret jong president jong ka BPP ba nai long kum tu clown hasarkas bosh pen thap kti ya kibreo shu pen kemen ya kibreo shu pen kishnong shu pen kulmar shnong abakut dan so ba bah te kipai ba ken sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra konstituensi bat kila no senyang ya ka jai berdeo chungi uso ahi jong ki detang ka jing pen kulmar shnong bat ka jing pen pher jai pen rio ka jing wan ra ka jing isi para brio menta hadu ba mlong shu benya kran kibreu la shu isi ikinong ilam nyam la isi ya ki nong ilam shnong la isi ekonomi khman ka bam pat juja ha ka history jong ka jai pen rio khasi hi jongi but katu ka jing hikai haki balang kristan banya ie para brio banya ie shi jat shi khom shi shnong shi thao keladu no mas nuan ke VPP menta keladu no kibriu sedang banya kentho kumni kumtai kabom pat juja ri khasi te bishar la di mafi ki ba ke ke baki kila le anta chungi lang menin men chisi ngap hai gani CM Bashutung Jubor daga Sarkar CM ndai bala jedu pajba ndai bala tung Jubor daga Sarkar ula persang ban kentho ban ong baki nongelam lari kita ki riu jong PPP ki bau jingkulmar ndai ngakwa ban ong ling ba kani ka parti kala simkhia kani ke jing kentho ngin pha bau dei ban pensisa dan kulmar wat nam tat yala de ngogi pi upra umnamra umnamra ke jingkulmar nagaliang juga voice of the people party ki yathu kumta pada kede punya thu kumta mangi poi ba ngilas ngothu ya kita ek baro ki buipo ki jungpi ki ong nam pen kulmar sino tash kam kai di kumne ram long la kita rumaru Nomor kumbalan kamdan lamut pacu keno tingilas ngothu minta imat banboy sekathong kimla shu jelas dang sakawat la kumno ban penmi ya kita kijing kren ki ban pen konyo men CMU pai ba nong new PPP new pra le song sitan kunta te na kata ni ko abanong ipiki pai ba wat chunge klumar ya ka khana jong ka kling ka tengah koi hing sliding jar khadio ada ka ding ka im kam mer tan ro sa ko tang baladon papen rung ya ka ai ka basliu piwan na ka jingilang ka jingi ngin besar ya piki pat ba da ka basliu ngin besar da ki ai ki babha da ka jing shisha da ka jing kerman om dai ban shi penting oh ala keren ha ka tu ka jinglang